ki parabangeit baroh bad ki paralok kat kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study jong ka balang kaba ngi pynsngew na kawei ka taïew sha kawei ha kane ka por janmiet jong ka sngi Thohdieng. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong uta uba don bor tam, Trai bad u Nongpynim ba ïeit jong ngi Jisu Khrist. Bad ba ngi da duwai ruh ba haba phi ïohsngew, phi ïa shahshkor ïa kane ka Bible study, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaban long shisha ka jingtei ka jingim bad ka jingïaid ha ka lynti kaba kmen bad kaba suk la hapdeng ki jingtynjuh kiba bun na shabar. Te ngi dang ïa bteng ïa ka jingpule jong ngi shaphang ka jingduwai. Kane ka dei ka sien kaba hynriew lane ka part 6 jong ka jingpule jong ngi shaphang ka jingduwai. Bad ha kane ka bynta ka part 6 ngi bteng ïa kawei pat ka topic shaphang ka jingduwai bad kata ka dei ki jingsdang jong ka jingduwai ha ka Bible. Ba kane ka dei ka bynta kaba lai jong kata lane ka part C. Te ngin ïa pule pat mynta ka sngi sa kawei pat ka jingkren ka jingduwai ka jong u shakri jong U Blei u Abraham na ka bynta kaei kaba la wan ha ka dohnud jong u, na ka bynta kawei na ki ri jong kato ka por, kawei na ki nongbah kiba heh jong kato ka por. Bad kane ka long kawei pat ka nuksa ba ngi ngin lah ban ïoh jinghikai ha ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta jong kiwei, ym dei tang na bynta ïa lade lane ka ïing ka sem lane ka shnong ka thaw, hynrei na ka bynta ka nongbah hi baroh kawei. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien A Trai ba ngi pule pat ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. To da kyrkhu ïa ngi Trai. Ai ba ka ktien kaba im jong me Trai kan long kaba shai ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kan pynthymmai ruh ïa ki met ki jong ngi. Bad A Trai ïa ka jingngeit jong ngi. Bad A Trai ba ngin ïoh ïa ka jingithuh ïa me U Blei uba im, lada ngim pat ithuh ïa me Trai, U Blei jong u Abraham, U Blei uba la pynwan ïa u Abraham ban long u nongshong shnong ha kane ka ri ha kaba me me la kular ïa u ban ai. Trai to da kyrkhu ïa ngi naduh kaba sdang haduh kaba kut jong kane ka Bible study, naba ngi pan ïa kane ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ngin ïa phai sha ka lynnong kaba 18, ha kaba la thoh shaphang kawei ka jingjia kaba phylla ha ka jingim jong u Abraham bad ka ïing ka jong u ka Sarah. Hooid, ha kane ka taïew ba la dep ngi la pule kumno ba u Abraham u la duwai, u la tei ïa ka duwan, u la ainguh ïa U Blei, u la khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai hadien ba u la poi sha ri Kanaan. Ha ka jingmih jong u, ka lynti kaba jngai naduh na ri Haran, naduh ka ri Haran ha kaba u la don lem bad ki bahaïing bahasem. Bad haba u la don ha kane ka ri, u la tei ïa ka duwan. U la pynlong ruh ka ïing trep jong u ha kawei na ki jaka kiba long lum, kaba don hapdeng ka Bethel bad ka Ai. Kine ki long ki jaka ha ri Kanaan kaba don ha Israel mynta haduh mynta hi. Hooid, ym dei da kajuh ka kyrteng, ïa ka Bethel mynta la tip kum ka Beltin. Bad kine ki jaka ki dei kita ki jaka kiba hapdeng jong ki ba u Abraham u la tei ïa ka ïing ka jong u, u la tei ïa ka duwan ban ainguh ïa U Blei bad ban khot kyrpad ïa U Blei. Bad ka la don kawei pat ka jingjia hadien jong kane ba u Abraham u la hap ban hiar shatei sha ri Egypt ban leit shong shipor namar ka jingwan jong ka khlam ha kane ka ri Kanaan, khnang ba un ïoh ban bsa ïa ka ïing ka sem, un ïoh ïa ka bam ka dih. Bad ha kata ka jingdon shipor jong u ha Egypt, u la ïakynduh ki jingtynjuh kiba ngim don por ha kane ka por ban pule. Lada phi kwah ban ïoh shuh shuh ïa ka jingbatai, kan ïarap shibun lada phin pule ïa kane ka kitab Genesis hi ka lynnong ter ter kumne. Ngi pule mynshem taïew ka lynnong ba 12, te lada phin pule kaba 13, 14, 15 ter ter. Te mynba u don ha Egypt namar kata ka khlam kaba don ha Kanaan, Te u la ïakynduh ïa ki jingtynjuh bad u la wan phai pat hadien shi snem ei ei. Bad ynda u la poi biang ha kajuh ka jaka, u la tei biang ïa ka duwan bad u la ainguh ïa U Blei. Da thoh ïa kane ha ka lynnong kaba 14. Te ngi bteng pat ter ter ban pule ïa ki jingïakynduh jong Abraham. Mynba u la don ha kane ka shnong, u la kynriah shuh shuh ïa ka jaka sah jong u sha kawei pat ka jaka kaba kyrteng, kata kaba don kita ki diengshning jong ka Mamre. Lane ki diengshning jong u Mamre uba long uwei na ki nongshong shnong jong ka ri Kanaan ha kato ka por. Bad uba ngi lah ban sngewthuh u don ka jingsngewtynnat, ka jingsngewbha ban pdiang ïa u Abraham kum uwei na ki nongshong shnong. Bad mynba u la don hangta, ha kawei ka sngi u la ïa, katba u dang shong, ki la wan lai ngut ki briew ki bym ithuh bad kiba iphylla. La thoh ïa kane ha ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 15. Ba kine ki briew kiba long kiba i don burom, ki bym i dei ki briew kiba kumne kumtai. Ba u Abraham u la pdiang ïa ki da ka jingkmen bad ka jingsngewrit, u la pynbiang ïa ki ka jaka ban kin shongthait, ba kin bam, ba kin dih, shuwa ba kin bteng ha ka jingleit jong ki. Bad uwei na kita ki briew u la ïathuh ba ka jingleit jong ki kan long ban leit sha Sodom, ka shnong ha kaba u pyrsa jong u Abraham, u khun jong u para jong u, u la shong la sah. Te hooid ka don ka jingjia ha ka jingïaid lynti u Abraham ba u la hap ban ïakhlad lok noh bad u Lot, uta u pyrsa jong u, lane u khun rit jong u, namar ka jingmih ki jingkajia hapdeng ki nongtrei jong ki, ki nongap jingri jong ki, namar ba la roi ka jingbun jong ki jingri jong Abraham bad jong u Lot. Te u Lot u la ïoh ïa ka jingtyrwa na u Abraham. U Abraham u la ong, lada me jied ïa kano kano ka bynta, lada ka dei sha sepngi ngan phai ma nga sha mihngi, lada ka dei sha mihngi ngan phai ma nga sha sepngi. Kumta u Lot u la jied ïa ka bynta kaba sha mihngi, kaba dei kaba long jaka pyntha lane ka jaka kaba long plain. Bad hangta kaba don kita ki shnong kiba heh, ki nongbah kiba heh, ka Sodom, ka Gomorrah bad kiwei kiwei. Ban leit ban shong hangta namar u la i ba ka long ka jaka kaba i seisoh. Te hooid ngim don por ha kane ka por ban pule lut ïa kine kiei kiei. Hynrei ka la jia kane ka jingjia ba ki wan kine lai ngut ki briew. Bad uwei na ki u dei uba kham lehse ha khmat jong u Abraham, u dei u kynrad uba kham i don ka main ka jinglong Blei. Bad u la khot ïa u kum u kynrad lane u trai. Bad ha ka jingkren jong u Abraham bad kine ki lai ngut, ka la paw shuwa ka jingkular jong ki, jong une, khamtam une uba kren ïa u Abraham, uta uba u ong u kynrad, ba un wan phai na Sodom. Bad hadien shisnem jong kane ka jingïakynduh ba ka Sara, ka tnga jong u kaba lyngkhi, kan sa ïoh khun. Bad kumta hadien kata ki la bteng ban leit ïa kane ka jingleit. Hynrei katkum ka jingthoh hangne lei, ka long lehse ba uwei na ki, uta uba ïakren bad u Abraham u dang sah. Bad ar ngut na pdeng jong kine ki lai ngut ki la nang bteng ban leit sha Sodom. Bad kaei ka daw ba u thmu ban leit sha Sodom, ka long namar ba u kwah ban ïohi ïa ka jinglong jong kata ka shnong. Namar ka la poi ka jingsngew haduh ki shkor ki jong u ïa ka jingbymman jong kane ka shnong. Hooid, la dep thoh lypa ruh ha ka por ba u Lot u la hiar ban leit shong shnong Sodom, ba ka long ka jaka ha kaba ki briew ki long kiba bymman. Te kata ka jingthmu ban leit sha Sodom ha ka jingshisha ïa u Abraham shym la ïathuh, hynrei ha kane ka dkhot kaba 16 ne la ïathuh ba une uba la kren bad u Abraham, uwei na kita ki lai ngut uba kham paw khmat hapdeng jong ki, ha uba u Abraham u da nguh u da dem. U la ong ïa kine ki kyntien. Ka dkhot ba 16 ka ong, hadien kata kita ki briew ki la ïaroh, hei, ki la ïamih noh nangta bad ki la ïakhmih shaphang ka Sodom, bad u Abraham u la leit on ïa ki. Bad U Trai u la ong, ngan buhrieh na u Abraham ïa kaba ngan sa leh. Te kane ka dei kaba ka jingïakren hapdeng U Trai bad u Abraham. long ka jingmut jong U Trai lane U Blei Jehobah. Ha ka por ba kata ka jingthew ban leit noh sha Sodom, ban ïaid, ban bteng ban leit sha Sodom, ka la dei ka por ban mih noh. Te hynrei U Blei u la ong ha lade, hato ngan buhrieh ïa kaei, na u Abraham ïa kaei ba ngan sa leh. To ngi pule pat ïa ki dkhot kiba bud, kaei ka daw ba une U Trai Jehobah, U Blei jong u Abraham, u la, lane uta uba ïeng na ka bynta, uba kren na ka bynta jong U Trai Jehobah ha kane ka por, uba kren ïa ka ktien jong U Blei, uta uwei na ki lai ngut. Ka dkhot kaba 17. Hangto ngi shem. Ka dkhot ba 18 nga mut. Naba u Abraham shisha un man long ka jaitbynriew kaba khraw bad kaba donbor, bad ha u yn kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. U kynmaw ïa ka kular ka jong u ïa u Abraham, ba un long ka jaitbynriew kaba khraw bad ba yn sa kyrkhu ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh ha u, kaba ngi la pule ha mynshem taïew ha kato ka lynnong kaba 12 jong kitab Genesis, ki dkhot kaba nyngkong, kaba ar bad kaba lai. Te nangta u ong shuh shuh, naba nga ithuh ïa u ba un hukum ïa ki khun bad ïa ki ïing hadien jong u, ba kin ïoh rakhe ïa ka lynti jong U Trai, ïa kaban ïeit, ïa kaban leh ïa ka hok bad ïa ka jingleh adkar. Bad U Trai un ïoh pynwan ha u Abraham ïa kata kaba u la ong shaphang jong u. Hei, ba U Trai un ïoh pynwan ha u Abraham ïa kata kaba u la ong shaphang jong u. Te hangne ngi i ba U Trai u la ong ha lade ba une u Abraham, u briew ïa uba u la khot ban na ka ïing, na ka ri ka jong u, ban wan shong sha ka ri kaba un sa pyni ïa u. Ba u long u briew uban sa hikai ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti jong u, ban leh ïa ka hok bad ban leh ruh ban long adkar. Ha ka translation kaba ngi ïoh na ki kyntien kiba tynrai, kane ka kyntien ne ba adkar ka thew ïa ka jinglong kaba bishar hok lane ka justice. Ba u Abraham un leh ïa ka hok bad ka jingleh adkar. Nga mut un hikai ïa ka ïing ka sem jong u. Ong, ngan pule biang. Naba nga ithuh ïa u. Hangne ngi i ba U Blei u ong u ithuh ïa u Abraham. Bad kaei kata kaba u ithuh shaphang jong u? Ba un hukum ïa ki khun bad ïa ki ïing, bad ïa la ki ïing hadien jong u. Ka mut ïa ki khun bad ïa ka ïing ka sem baroh, ba kin ïoh rakhe ïa ka lynti jong U Trai. Ka mut ba kin burom, kin bud ïa ka lynti ka jong U Trai. Te U Trai u ong, nga ithuh ba u Abraham un sa leh ïa kata. Un hikai, un pyni, un sneng ba ka ïing ka sem jong u kan dei ka ïing kaba bud ïa ka lynti ka jong U Trai. Bad ym tang kata, u ong hangne ruh, ïa kaban leh ïa ka hok bad ka jingleh adkar. Te kata ka jinghikai ka lynti jong U Trai, hangne shi bynta na kata ka long kawei ban leh ïa ka hok, bad kawei ïa ka lynti kaba adkar, lane ïa kaban long ba adkar, kaba thew ïa kata ka jinglong kaba bishar hok, kabym leh shiliang, kabym ñiew shiliang khmat ïano ïano. Te lane ka justice. Te nangta u ong shuh shuh ba U Trai un ïoh pynwan ha u Abraham ïa kata ïa kaba u la ong shaphang jong u. Te U Blei u la ithuh lypa ïa u Abraham ba un leh ïa ka mon ka jong u. Bad da kaba u leh ïa ka mon jong u, ba U Blei un ïoh ban pyndep ïa kata ka jingkular, ban kyrkhu ym tang ïa u bad ïa u symbai jong u, hynrei ban kyrkhu ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh. Te ngi i nangne ba ka jingpyndep ïa ka kular ka jong U Blei ban kyrkhu ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ka shong ruh ha ka jinglong ka jong u Abraham. Ba u long u briew ba U Blei u la lah ban shaniah ba un leh ïa ka hok bad ïa ka jingbishar hok. Ba un ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Bad ym tang ïa lade, hynrei ba un hikai, un pyni ïa ka ïing ka sem ka jong u ruh. Kum ki ïing ki sem Khristan ki para bangeit, katno ngi ïoh ka jinghikai na kane ka jingim ka jong u Abraham. Ngi ïoh ïa ka nuksa kaba bha, kaba khraw katta katta. Lehse kawei na kiba bha tam ki nuksa na ka jingim jong une u riewhok, riewblei jong U Blei. Kumno ba ngi ngin ïaid shaphrang, ha ka jingïadei jong ngi bad ka ïing ka sem jong ngi. Ba lada ha lade shimet ngi la rai ban ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, ban leh ïa ka hok, ban long ki briew ki bym ñiew shiliang khmat, kiba don ha lade kata ka jingkhahnadkar shuwa ba ngin bishar ïano ïano. Ym tang kata hynrei ba ngin long ruh kiba kut jingmut, ba ïa ki khun ki ksiew ki jong ngi ngin hikai kumjuh. Hato ngi i mo kum kata ka jingthmu ka jingangnud hapdeng jong ngi kum ki kmie ki kpa kiba im ha kane ka pateng? Ka pateng ha kaba ngi i ïa ka jingbymman ba ka la nang kiew. U Abraham khlem pep u im ruh ha ka ri ha kaba ka jingbymman ka jur, ba un im marjan bad kane ka shnong Sodom, kaba kine ki laingut ki briew ki wan ban ong ïa u ba ka jingmut ka long ban pynduh noh ïa kane ka shnong namar ka jingbymman. Te hangne ngi i pat, ngi pule pat ha ka dkhot kaba 19 ïa kata, ha ka dkhot 20. Te U Trai u la ong, namar ba ka jingpyrta shaphang ka Sodom bad Gomora ka la jam eh, bad namar ka pop jong ki ka la khia eh keiñ. Kata ka dei ka jinglong jong ki shnong ki thaw kaba u Abraham u la sah kum u briew uba beh ïa ka hok bad ïa ka jingbishar hok. Sawdong jong u pat la ker da kata ka jingbymman, ka jingleh pop kaba shyrkhei. Bad hato kat ngim ïakynduh ïa kijuh hi ki situation lane ki jinglong ha ki sngi ki por kiba ngi im? Nga tharai ngin ym bakla ba ngin ong ba ka long kumta hi. Ngi i ïa ka jingbymman ba ka la nang khraw ïa ki sngi ki jong ngi. Bad nangta ngi i ruh hangto ba la thoh shaphang kane ka Sodom bad ka Gomora. U ong, ngan leit hiar mynta, ngan da khmih ruh la shisha ne em ba ki la leh syndon kumba la long kata ka jingpyrta jong ki kaba la poi haduh ha nga. Te lymda kumta ngan ïoh tip ïa kata. Te hangne U Trai u pynpaw ha ka jingpyrkhat ka jong u ïa kata bad ka jingkren jong u ïa u Abraham, ïa kata ka jingïohsngew ïa ka jingpyrta jong ki, lehse ki don kita kiba hok kum u Lot ba dang don ka ïing ka sem jong u kaba dang beh ka hok. Ïohsngew ïa ka jingpyrta ka jong u Lot bad ka ïing ka sem jong u, ka jingud jong ki ha khmat U Blei namar kata ka jingbymman kaba shyrkhei. Bad U Trai u la ïohsngew ïa ka jingkhot, ka jingkyrpad ka jong u Lot. Bad U Trai shuwa ba un rai ban pynduh ïa kane ka shnong kaba ka jingbymman jong ka ka la palat sha palat liang, u da kwah ban da pynthikna. Bad kumta u la ong ïa u Abraham ba un leit ban khmih lade kata. Katu ka dkhot kaba u ong, katu mynta u ong, ngan da khmih ruh la shisha ne em ki la leh syndon kumba la long kata ka jingpyrta jong ki kaba la poi haduh ha nga. Te lymda kumta ngan ïoh tip ïa kata. Bad hangta dkhot kaba 22 pat ong, bad kita ki briew ki la phai noh ïa la ki khmat nangta, bad ki la nang ïaid shaphang Sodom, hynrei u Abraham u dang ïeng ha khmat U Trai. Te hangne la ïathuh ba kine ki briew ki la phai noh, ki la, ka mut ki la bteng noh ha ka lynti jong ki ban leit sha Sodom bad Gomora ban pynduh ïa kane ka shnong lada ka don ha ka sha ka jingbymman. Te katba la ïathuh hangne ruh ba u Abraham pat u ïeng ha khmat U Trai. Haba u Abraham u ïohsngew ïa kane ka jingthmu ka jong U Trai, u kynmaw ïa ka Sodom namar ka la don ka thma. Bad ha kata ka thma u Abraham u la don bynta ha kaban pyllait ïa ki nong Sodom bad ïa ki jingdon jingim jong, nga mut ïa ki nong Sodom na ka jingshah ring mraw ha uta u syiem Kedorlaomer bad kita ki saw syiem kiba la, bad kita ki, nga mut kiwei pat ki syiem kiba ïalong baroh saw kynhun ki syiem kiba la wan ïa kaban jop thma ïa ka Sodom Gomora bad ïa ki syiem kiba don lang bad ki, kiba long san ki syiem. Bad U Abraham lehse u kynmaw ba kine ki shnong ki long kiba u sngewlem. La u la ïohsngew ïa ka jingbymman hapdeng jong ki. Bad ngi ngeit ba u Abraham u la ïai duwai na bynta une u khunruit jong u, u Lot, la ki la ïashong jngai pajih na uwei sha uwei. Bad kumta ngi ïohi ba ka la don ka jingsdang ban puson hapoh u Abraham shaphang kaei kaba U Blei u thmu. Ba lada U Blei un leit nthie, namar ba u long U Blei ba bishar hok, bad un shem ïa ka Sodom ba ka long haduh katta, ka jingbymman jong ki ba kam dei shuh ban sah, hynrei ban pynduh noh khoit ïa ka, bad briew bad mrad bad ïing bad sem bad baroh na dong sha dong. Ka la wan ka jingsngewlem, ka jingsngewsynei ha u Abraham, bad ngi i kata ka jinglong jong u Abraham ba um dei uba kmen ha ka jingpynjot noh ïa ki nongpop, hynrei uba kwah ba ki kin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Bad kumta u la sdang ïa kane ka jingkren, ka jingkyrpad ka jong u ïa U Blei, kaba ngi i ka long ka jingkyrpad kaba ïasaid na ka bynta jong ka Sodom bad ka Gomorrah. Kam dei shuh tang ka jingkren, kam dei shuh ka jingduwai kaba duwai kaba kyrpad na ka bynta kiei kiei kiba ngi duwai man ka por, hynrei ka dei ka jingïasaid kyrpang na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka nongbah. Te kumta ha ka dkhot kaba 23, ha ka dkhot ba 22 ngi la pule mynta ba u Abraham ong u la ïeng ha khmat, u la dang ïeng ha khmat U Trai, ka mut ba u Abraham um shym leit phai noh sha ïing hadien ba U Trai u la ong ngin leit noh sha Sodom. Hynrei u Abraham u dang ïeng sah ban ïakren bad U Trai. Bad U Trai ruh u la ïeng hangta. Kita arngut ki la nang leit noh ha ka lynti jong ki. Hynrei U Trai u la ïeng hangta, namar u ïohi ba u Abraham u dang wan ïa ka ban ïeng, ban don ei, ban kren, ban kyrpad ïa u. Bad kane ngi i ka long ka jingshlur ïa ngi ruh ba haba ngi don ka por ban leit ha khmat jong U Trai, wat lada ngi i ba kiei kiei ki la dei ban nang ïaid shakhmat, ki kam ki jam bad kiwei kiwei, hynrei haba ngi don ka jingsahnut ïa kano kano ka kam, ba ngi don, ngi la pyrshang ban pyndonkam ïa kata ka por kaba ngi ïoh ban leit ha khmat U Trai. Kane ka dei ka por shiteng sngi kaba U Trai u ïakren bad u Abraham. U Abraham u dang shongthait ka jingpeit jong u kaba shiteng sngi, bad ki la wan kine ki laingut ki ban wan ban ïakynduh ïa u, hooid la ong ba ki dei ki angel. Hynrei uwei na pdeng jong ki uba kham don burom, uba kham iphylla, u dei U Trai lane u dei uba ïeng na ka bynta jong U Trai. Te u Abraham da haba ki la dei ban leit, lehse u la pyrkhat ïa ki kam ki jam ruh kiba u la dei ban sdang biang. Hynrei u la buh sharud ïa kano kano ka jingdonkam. Bad namar ba ka dohnud jong u ka ïam, ka ud na ka bynta jong ka Sodom, kaba u tip ba U Blei un sa pynduh khoit ïa ka. Te mynta u leit, u ïai bteng ban ïeng khmat U Trai. Bad U Trai ruh ngi i hangne ba um shym la leit noh, hynrei u la ap ïa u Abraham ba un kren. Bad kaei kaba u Abraham u la ong ïa U Trai: Hynrei lehse don 50 ngut ki bahok hapoh kata ka nongbah, shisha men pynduh bad men ym pynim ïa ka jaka na ka bynta ki 50 ki riewhok bad ban don, kiba don ha ka, kiba lah ban don ha ka. Te hangne u Abraham u ong ha khmat jong U Blei beit, hato men pynduh noh ïa kane ka shnong, kane ka nongbah, lada la kumno kumno ki don 50 ngut ki briew kiba hok ha ka. Abraham u sngewthuh ba U Blei un sa pynduh khoit ïa ka Sodom. Hynrei ngi i hangne ba u sdang ban ïasaid na ka bynta jong ka Sodom. Ba ka jingïasaid jong u ka long ha ka dur kaba ym da ka jingkren kaba sngewkhlaiñ lane kaba sngew ïaryngkat bad U Blei. Teng teng ki don ki por ba ngi ngi ïohsngew ïa ki rukom kiba duwai ha kaba sngew kumba U Blei u long uba ngi lah ban ïakren kum para briew da ka khlem da burom. Hynrei u Abraham wat lada u ïasaid bad U Blei, ngi i ba ka don ka jingburom ïa U Blei. U kren hooid da ka nia ka jutang, u ong hato men pynduh noh lada ki don 50 ngut kiba hok ha ka. Te kaei ka jubab ka jong U Blei hangne ngi i. Te ka jubab ka jong U Blei katu ka por. Dkhot kaba bud u ong, to ai ka nongjngai na me ban leh ïa kane ka, to kane ka dang dei ka jingkyrpad u Abraham, to ai ka nongjngai na me ban leh ïa kane ka rukom ban pynïap ïa u bahok lem bad ïa u bymman, kat ban pynlong ïa u bahok kum u bymman. To ai ka nongjngai na me kata. U nongbishar ka pyrthei baroh kawei un ym leh hok mo? Te ngi i ne ïa ka rukom ba u ïasaid u Abraham shuh shuh bad U Blei, ba u ong to ai ba ka nongjngai na me ban pynïap lang ïa u bahok bad u bymman. Hato u ong ba ïa u bahok pynïap lang kum ïa u bymman? Ngi kynmaw ïa ka jingkren ka jong U Trai Jisu bad ki synran ruh. Ha kawei ka por ba ki synran ki la ong ïa u ba shaphang ka jingbishar. Te hynrei U Trai Jisu u ong ba ai ba u trai jong ka bri lane u trai jong ka lyngkha un shah ïa u kew bad ïa u ñiut ba kin san lang. Un ym ot noh ïa ki ha por ba ki dang lung ïa kita ki ñiut, namar ba ïoh kumno re kumno ngat lang bad u bahok bad u kew. Te kata ka dei ka jinghikai kaba U Trai Jisu u ai bun hajar snem hadien jong u Abraham. Te ngi i hangne ruh ba u Abraham u kren ïa kane kajuh ka phang ba u ñiewkor, u burom ïa U Blei kum U Blei uba leh hok, uba bishar hok. Bad U Blei hi u dang ïohi ïa kata kajuh ka jinglong ha u Abraham. Te bad ngi i ba u Abraham pat ruh u kren shaphang kane ha khmat jong U Blei. U ong, to ai ka long kaba jngai na me kata u nongbishar ka pyrthei baroh kawei un leh hok mo? Te nangta ngi ka jubab ka jong U Blei pat, U Trai ruh u la ïathuh, lada nga shem ha Sion 50 ki riewhok hapoh kane ka nongbah, hapoh kata ka nongbah, da kumta ngan pynsah im ïa kata ka jaka baroh na ka bynta jong ki. Te U Blei ruh u sngewbha ngi i kane ka por ban jubab ïa ka jingkylli ka jong u Abraham, ïa ka jingkyrpad ka jong u. Long ka dei ka jingkyrpad ha ka dur jong ka jingkylli kaba u Abraham u kylli. Bad U Blei u ong, lada ki don 50 ngut kiba hok ha kane ka nongbah, u ong, ngan ym pynduh ïa ka. Te ngi i hangne ba U Blei u sngewbha ban jubab ïa u Abraham, uba da ka jingsngewrit u wan ha u. Bad kum u briew uba ïasyllok bad U Blei khlem da pud, kum u briew uba kohnguh ïa U Blei, kum u briew uba ngeit kloi ha U Blei. Ïa kiei kiei kat kiba U Blei u ong, u pynbna, u ngeit. Ki jingkular ki jong U Blei u pdiang bad u ngeit ïa ki. Ki jingkyntu ki jong U Blei, ki hukum jong U Blei u kohnguh ïa ki. Bad ha uba kum une u briew ngi i ba U Blei u don ruh ka jingsngewbha ban ai ïa kata kaba u kyrpad. Ka long ka jinghikai ïa nga ïa phi ba lada ngi lah ban im ryngkat ryngkat bad U Blei, ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa u khlem pep ïa kaei kaba ngi kyrpad, ym dei na ka bynta ka jingmyntoi lade, hynrei na ka bynta jong ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki ha ka imlang sahlang. Kumba ka long ne ka por u Abraham, ym dei tang ïa ki briew, hynrei na ka bynta kawei ka nongbah hi u kyrpad. Mutdur ba lada don mano mano kiba kyrpad na ka bynta ka nongbah Shillong, lane ka nongbah Delhi, kumba kyrpad u Abraham ba kan ym jot noh, kan ym duh noh. Te kam dei ka jingkyrpad kaba rit kata. Hynrei ngi i ba U Blei u sngewbha ïa ka jingkyrpad jong uwei u briew, namar ba u pynsngewbha ïa U Blei. Te nangne pat ngi i ba u Abraham u la ïoh ïa ka jingsngewshlur shuh shuh. Ka dkhot kaba 27 ngi pule shuh shuh. Bad u Abraham u la ïathuh bad u la ong, ha khmih mynta nga la sngewshlur ban kren ha U Trai jong nga, la nga long tang ka dewmet bad ki tpei. Hynrei lehse don duna san ngut na kita ki 40 kiba hok. Hato men pynjot noh ïa kata ka nongbah baroh kawei namar ba duna kita ki san ngut? Te u Abraham u ïoh ïa ka jingsngewshlur ka mynsiem bad u phla ïa kata ha khmat jong U Blei. Ym dei ba u ïoh ïa ka jingsngewkhan shuh shuh haba U Blei u jubab u ong ngan ai ïa kata kaba me pan. Teng teng ma ngi ka jinglong doh jong ngi ka pynsngewsarong noh ba ngi ngin ïakren bad U Blei la kumba ngi ïadait dor bad U Blei. Hynrei kata kam dei kaba don ha ka mynsiem jong u Abraham. Ngi i ba shuwa ba un pynpaw shuh shuh ban ïasaid shuh shuh bad U Blei na bynta ka Sodom, u Abraham u ong ïa U Blei, ha khmih mynta nga la sngewshlur ban kren ha U Trai jong nga. U phla shuwa ba u ïoh ïa ka jingsngewshlur ka mynsiem ban kren. Kaba mut ba ha u barabor ka don ka jingsheptieng burom ïa U Blei. Um nud ban shu kren kulmar ha khmat U Blei. Te mynta u phla ïa U Blei ba u sngewshlur, u ïoh ïa kata ka jingsngewshlur. Bad u da pynbna hangne ruh ha khmat jong U Blei. U da phla ïa kata ka jingsngewthuh jong u shaphang lade. U ong, la nga long tang ka dewmet bad ki tpei. Sngewthuh ba u long tang ka dewmet, tang u tpei ha khmat jong U Blei. Te kane ka dei ka jinglong jong u briew ba U Trai u sngewbha. Bad ngi i kata ha kiba bun ki jaka ha ka Baibl, briew kum u Moses, kum u Syiem David bad kiwei, ba U Blei u sngewbha ban jubab ïa ki namar ba ki sngewthuh ïa lade ki long kiei. Ba ngin da long baroh kumta ha kine ki sngi jong ngi, ha kaba teng teng haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, u jubab ïa ngi, ka kiew noh ka jingsarong bad ngi lah ban long ha ka jingma kaba khraw, ban long pynban ki atiar ki jong u Soitan ha ka jaka ba ngin long ki atiar ki jong U Blei. Ka jingsngewrit ka ïaid barabor ha khmat eh. Bad lada ngi dei ban duwai ïa ka jingduwai kaba U Blei u sngewbha ban jubab, ka hap ban sdang na ka dohnud kaba lwet, kaba sngewrit kumba u Abraham. La u long u briew ba khraw haduh katne, kaba U Blei u ïakren bad u markhmat. Hynrei u kynmaw ïa lade ba u long tang ka dewmet bad ka tpei. Te kaei ka jingkyrpad jong u Abraham haba u la ong ïa kine ki kyntien, u ong, hynrei lehse don duna san ngut na kita ki 50 kiba hok, hato men pynjot noh ïa kata ka nongbah baroh kawei namar ba duna kita ki san ngut? Te u Abraham u kyrpad ba lehse ïoh duna na kata ka 50 ngut kaba u la kyrpad ha sdang. Ngi i hangne ka jingkyrmen ka jong u Abraham, ka jingngeit ka jong u Abraham, kaba pynlong ïa u ba un sngewshlur ban kyrpad shuh shuh ïa U Blei ba un nang pynhiar ïa kata ka number jong ki bahok. Ba U Blei un sngewsynei lem ïa ka Sodom, ba un ym pynduh ïa ka lada ki duna noh san ngut na kata ka 50 kaba u la kyrpad haba sdang. Te ngi i hangne ïa ka jingngeit. Bad uno uno u briew jong U Blei, haba u ïoh ïa ka jubab na U Blei, ha ki por ki ban wan ruh u don ka jingsngewshlur ban ïai kyrpad ha khmat jong U Blei shuh shuh. Bad kata ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei lada u dei u briew uba ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Te U Blei u jubab kumno? U ruh u la ong, ngan ym pynjot noh ïa ka lada nga shem 45 ngut ki riewhok. Te namar lada duna san ngut na ka 50 ka mut 45 ngut, te U Blei ruh u jubab u ong, ngan ym pynduh lane pynjot noh ïa ka Sodom lada ki don 45 ngut. Te la jubab biang sa kawei ka jingkyrpad hangne. Katno ka jubab jong U Blei ngi lah ban khmih lynti, ban kyrmen haba ngi don ïa ka jingsngewrit bad ïa ka jingngeit. Bad hangta dkhot ba 29 ka ïathuh shisha ter ter, bad u la ong, u la nang ïakren pat ba, bad u da ong ruh, hynrei lehse yn shem 40 hangta. U ruh u la ong, ngan ym leh ïa ka keiñ na ka bynta kita ki 40. Te ka la nang pynshlur shisha ïa u Abraham ba un nang ïasaid shisha na ka bynta ka Sodom. Ka jingïasaid jong u kam dei na ka bynta ba un kwah burom ïa lade, hynrei ba um kwah ba ki mynsiem kiba kordor Sodom bad Gomorrah ba kin shu duh noh thiaw. Kiba hok kiba don hangta, kiba kin shu jot noh ryngkat bad kita kiba bymman shisha, kiba ym lah shuh ïa kaba U Blei un map. U tip ba ka justice ka jong U Blei ka don la u pud ba un ïaishah. Te U Blei ïa kane ruh u la jubab bad u ong, ngan ym leh ïa ka keiñ. Shuh shuh u Abraham u nang kyrpad shuh shuh. Te ha kane ka por u da kren shuh shuh pat ïa ki kyntien kiba ngi sngewthuh ba um kwah ban thlia ïa U Blei kumba ki briew ki lah ban thlia para briew. Ki khun ki thlia, ki dait ïa ki kmie ki kpa, ynda la ïoh ei ba nang dait nang thlia shuh shuh. Hynrei u Abraham u sngewthuh ba u ïakren bad U Blei uba im, bad ba um dei ban kyrpad palat ïa kaba U Blei u lah ban shah, bad U Blei u lah ban bitar pynban. Te kumta ka dkhot ba 30 ngi pule, bad u Abraham u la ong shuh, a, ba un ym da sngewbitar U Trai jong nga, lada nga da nang kren shuh, lehse un shem 30 hangta. Te ngi i ba u sdang, u kwah ban kyrpad shuh shuh ba U Blei un pynhiar ïa kata ka number. Namar u Abraham u kynmaw ba ka ïing jong u khunrit jong u Lot ki don tang khyndiat ngut. Te lehse ki lah ban don ruh sa kiwei kiba hok hapoh Sodom Gomorrah. Te mynta u kyrpad ba U Blei un pynhiar ïa kata sha ka 30. Te hynrei shuwa ba un kyrpad kumta, u da kynmaw ruh ban ong, a, ba un ym da sngewbitar U Trai jong nga lada nga dang kren shuh. Ka mut, a, lada U Blei un ym sngew ei ei ba nga ngan nang ïasaid, ngan nang kyrpad shuh shuh. Bad u ong ba hato lehse, um ong shuh ba da don, um ong shuh beit, ong da don 30 ngut, hynrei lehse ïoh dang don 30 ngut. Te ïa kane ka jingkyrpad jong u Abraham ruh ngi i ba U Blei u sngewbha ban ai. Ha ka dkhot, katu kajuh ka dkhot hi, ka dkhot ba 30, U Blei u ong, ngan ym leh ïa kata lada yn shem 30 hangta. Bad kata ka la nang pynshlur shuh shuh ïa u Abraham, ka dkhot ba 31, ha khmih mynta nga la shlur ban kren ha U Trai jong nga. Te kine artylli ki dkhot ngi i ba u Abraham u ong, U Trai jong nga. Ka jingïadei kaba jan palat hapdeng jong u bad U Blei. Namar U Blei u kwah ba ïa kita baroh kiba wan ha u, ba kin ïoh ban long ki briew ki jong u, bad ba ki kin ong ïa u ba u dei U Trai jong ki. Ngi i kata ka jingkular ka jong U Blei kaba ngi shem ha ka Baibl ter shi ter, ha u Jeremiah, ha u Esekiel, bad ha ka Testament kaba thymmai, ha ka shithi sha ki Hebru, ba U Blei u kular ïa kita kiba la siewspah, kiba la wan da ka jingngeit ha U Trai Jisu, ba kin long ki briew jong nga, bad ba ma ki pat kin ong ïa u ba u dei U Blei jong nga. Te u Abraham te u la don lypa kata ka jingïadei bad U Blei, ka jingngeit, bad u la ong hangne, U Trai jong nga. Te bad u ong biang, lehse yn shem 20 hangta. Bad U Blei hangne ruh u dang ai hi ïa ka jubab kaba long positive. U ong, ngan ym pynjot noh ïa ka na ka bynta ki 20 keiñ. Hadien kata ngi i ba u Abraham u la nang shlur shuh shuh, bad ka dkhot kaba 32 ka ïathuh ïa kata ba u la nang kyrpad shuh shuh ba U Blei un pynhiar ïa ka number jong kiba hok. Kaba mut ba lada U Blei un isynei ban pyllait ïa ka jingpynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah, lada ki don tang 10 ngut ha ka kiba hok. A, ba un ym da sngewbitar U Trai jong nga, sa shisien ngi i hangne ba u ong biang, u kyrpad rit ha khmat U Blei, namar ka jingïai bteng ban ïai kyrpad kan ym paw ha khmat jong U Blei ba ka long tang ka jingïadait ba kumba ïadait dor, ban shu ïadait, shu ïadait dor. Hynrei ka dei kaba mih shisha na ka dohnud kaba lwet kaba sngewrit. Te u Abraham u sdang da kaba ong, a ba ym da sngewbitar U Trai jong nga, nga te ngan kren sa tang kane shisien pat. Bad u Abraham u sngewthuh ba ka la dei ka pud ha kaba un kren khatduh. Um dei shuh ïa kaban ïai kyrpad sha ïai kyrpad sah ba U Blei un pynhiar ïa ka jingdon jong ki bahok. Hynrei ba un kyrpad khatduh mynta, khatduh ïa wai. Lada U Blei u dang sngewbha ban jubab ïa kata ruh. U ong lehse yn shem 10 ngut hangta. Bad kaba sngewphylla ka long ba U Blei ruh u la jubab bad u ong, ngan ym pynjot noh ïa ka na ka bynta ki 10 keiñ. Te kane ka dei ka jingïasaid ka jong u Abraham ha khmat jong U Trai na ka bynta ka Sodom bad Gomorrah. Bad ka jingïasaid ka jong u ka long ban ïoh ïa ka jingkular ka jong U Trai. Ba lada ki don 10 ngut, tang 10 ngut ki briew ha Sodom, kaba dei ka nongbah, bad lehse ka jingdon jong u paid ha kata ka por ka lah ban dei sha ki lak lane ki million, ngim tip. Ba lada kin don tang 10 ngut ruh, ba U Blei un sngewbha ban ym pynduh ïa kane ka shnong. Te hooid, Abraham u sngewthuh bha ba U Blei un sa pynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah lada kim don 10 ngut ki bahok. Te lada kata te ka dei kam dei shuh ha u pat ba un nang kyrpad, namar ka dei ka jingbishar ka jong U Blei hi, ha ka jingibit ka jong U Blei. Hadien kata U Trai u la leit noh, haba u tang shu la wai ïakren bad u Abraham, bad u Abraham ruh u la leit phai noh sha la ka jaka. Te ngi hangne ba ka la poi sha ka jingkut jong kane ka jingïakren, ka jingïasaid kaba long ka jingduwai ka jong u Abraham ha khmat jong U Trai. Ka jingïaduwai kaba kumba ki ïakynduh markhmat shimet beit. Bad ïa ngi ruh la ai kajuh ka kabu, kajuh ka lad ba ngi lah ban leit ha khmat jong U Blei, ban duwai marmet ha khmat jong u, ban kyrpad ha khmat jong u, kumba u Abraham ruh la ai ïa kata ka lad ka lynti. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule jong ngi ïa ka ktien ka jong u ha kane ka por. U nang hikai shuh shuh ïa ngi ban duwai. Bad ym tang ba ngin duwai na ka bynta ïa lade, hynrei ngin ïoh ïa ka dohnud ka mynsiem kumba long u Abraham, kaba kyrpad na ka bynta jong ki briew kiba shong ha kawei ka nongbah. Ba ngi ruh ngin ïoh ïa ka mynsiem ban ïai kyrpad na ka bynta ki para briew ki jong ngi, la ka long ki para marjan ne ki para shnong, ne wat ïa ka nongbah hi baroh kawei, ne ka ri baroh kawei. Namar kata ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei haba ki shakri jong u ki wan ban kyrpad ïa u na ka bynta kiwei pat. Kane ka dei kaba ngi ong ha ka phareng ka intercession, lane ka jingïasaid. Kam dei ka jingïasaid kumba ïasaid thma, ïasaid nia, hynrei ka jingkyrpad jur kaba long kumba ong, ym pyllait ba U Blei un ïehnoh noh hangto lada um ai ka jubab. Ban ïai duwai shi ïai duwai. Kata ka dei ka intercession. Bad teng teng ka dawa shibun ka bor, shibun ka por, shibun ruh ka jingbuh jingmut. Te to U Blei un nang ïarap ïa nga ïa phi ba ngin ïoh ïa ka dohnud ban ïasaid na ka bynta jong kiwei. Mynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai na ka ktien jong me, to kyrkhu Trai kiei kiei kiba ngi la pule kumne shaphang u shakri jong me u Abraham ha ka jingduwai ka jingïasaid jong u na ka bynta ka shnong Sodom bad Gomorrah. Shuwa ba me men pynduh ïa kine ki shnong. Bad A Trai ngi la ïoh ïa ki jinghikai kiba kordor eh na ka ktien ka jong me. To isynei ban hikai ngi Trai ba ngin nang long ki nongïasaid na ka bynta jong kiwei pat ha ki jingduwai jong ngi na ka por sha kawei. Ngin da ïoh ïa ka dohnud ka jong Abraham kaba don ka jingsngewlem, ka jingsngew kaba identify lade bad kiwei pat haba u ïakren bad U Blei, haduh ban kyrpad ba men un ym pynduh ïa ka jingim jong ki briew kiba don ha kane ka nongbah. Trai, to sngew kine ki jingkyrpad ki jong ngi. Namar ngi pan ïa kine ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Blei, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, hooid ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai Jisu, lem bad ka jingsyllok U Mynsiem Bakhuid, kin da shongkyrhai lem bad ngi lang baroh kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study, hooid ba ïashim bynta ban ïa pyrkhat ban ïa puson lang bad kiwei ruh kiban sa nang sngap ïa kane ka Bible study ki por kiban wan, mynta bad haduh la katta ruh. Amen. Khublei shibun.